Haka kerteng bawa kun Mesih makut. Amen. Kutra Jisu tu pensele engi da Mesih makut jong me. Kasngi ke banyak puar. Kikam jong ki apostol kalau nong ke balai. Haka wei kasngi Petrus bat Yohanes kila let chaka temple haka por lai baje no sngi ke por jing duai. Hangta haka palor baki khot ka ba itanan ladon away ubrio baladuko nadu dangkha. Man kasngi la shuba ya u shakani ka palor ban pan krong na kibriu kat gibalej cha ka temple. Habalo yu i ya Petrus ba ya Yohanes ba kilet rong. Ula kerpat ya ki ban ai ya u. Kini kila pet shan ya u ba Petrus ula ong. Pet yengi kumta ula pet yaki udah kermen ban yo ai na ki. Petrus ula ong hu siar bat rupa tengam dan henrengan ai kat kabangadan. Haka kerteng u Jesus Christ Nazareth ya. Nang ta ula shim ya u nakakti kaman bat ula yarap ya u ban yeng. Markum ta ki kejat bat kirendang kejat uta obriu kila khlain. Ula kenti ula yenghi bat ula yaj artan. Nang ta ula leit rengkat bat ki syapok ka temple bat ka yaj bat ka kenti uyaro artat ya oblei. Upat ba baro ula yu i ya u ba uyaj ba uyaro ya oblei. Bat haba kila itu ba udei utu nongkrong ubala jusyong haka kerdop ba itenat jong ka temple kila lengok ngany bat kila dembut jelang ya kabala jia u. Namar ba uta ubrio ula snok ringkap ya Petrus ba Yohanes. Upat ba baro ula lengok ngany ba ula mare syaki haka tingkong u Solomon kembali ki jukot. Haba Petrus ula yi ya uta upat ba ula ong hi. Kurang ba Israel. Balai pila lengok ya kani. Balai pia pet se yang ni. Pitarai ba kalalong da kabor ne ka jingru blai jungi hi bangila penia ya uni ubrio. Uta ublai jung Abraham, jung Ishak, jung Jacob. Uta ublai jung ki kepatuman jungi. Ula ai ka buram blai ya usyakri jung u Jisu. Mapi pila IT ya u hakibadon bor ba kila kentaj ben ya u hakmat u Pilatus. Wat hadien ba u Pilatus ularai ben pelat no ya u. Ulalong u bakuit berbabha. Henry pila kentaj ben ya u. Bat pila kerpat ya u Pilatus ben pelat no penban ya unong peniap beriu. Dia kumta pila peniap ya unong seng ke jing im. Henry ublay ula penmi pat ya u nakibayap. Bat ngilong kisaki ya kani. Kalong ka bor jong ka kerteng jong u ka balapan klan ya uni ubrio badko. Ya kata ka bapiyo i bat pitip lale ada ka jingaj ka kerteng jong u. Kalalong ka jingaj ha Jisu kalwapan kot ya uni kumni hakmat jong pi baro. Ti menta ko para jonga ngatip bakata ka bamapi bat kinong yalam jong pi pilale ya u Jisu kami nak ka jingbiet jong pi. Naslemba ublay ulapan benar kinong ngatulpa jong u baro ba u mesaya jong u udai ban syak shitam. Bat ulapan ulong ya kata hakani garukom. Tu kela ke bamut namar kata. Bat tu pai sya ublay. Kenang ba undup nyat no ya kipop jong pi. Kenang ba kaya jong kejing klain mensiam ke duwan na utrai. Ba undup ha ya Jisu balong umesaya balajit lupa nak benta jong pi. Udai bansa ha beneng haduk kepor ba an sepentamai ke baro. Kumba ublay ulapan benala slemba da kinong itu lupa bakut jong u. Naba Moses ula ong. Utrai ublay jong pi unpa api unong itu lupa tik kumba ulapa yanga. Ubadai nak kajat ke kenja jong pi. Pidai bansa skori ki ba unkren hapi. Jaru bansa skori ka ba uta unong itu lupa uong. Unsya penduk khoi na pedeng upai ba. Kinong itu lupa baru kila keren. Nadu usambel ter kila penpenai ki jingjia jong kini kijuk menta. Pilong ki kun jong kitu kinong itu lupa jong kejutang ka ba ublay ulayate bar ki pa jong pi. Haba ula ong ha Abraham da ki kun ki siu jong pi ngan kerku ye ki pat benriu baro jong ka perthei. Ti kumta ublay ula jit ula pha yo syakri jong u hapi ningkong ban kerku ye pi dak bapen pha ye pi baro na ki linti basniu jong pi. Ke gospel jong try ke jingero emi ku Chris. Hakani kal nong balai ngi i hadien ba Jisu laki usya beneng hadien ba kisenran akiladap yalap kabaningkong du akasingi Pentecost
hadin ke jingkran jong Petrus, hadin ke jingkala jingwan rung jong itu kilai hajar ngut ban ngai hau Jisu. Mentah ba Petrus ba Yohanes kilet rung sapo ka temple ke ai ke baja ki i awai ubrio ba song ka apkrong hapo ka temple. Ubrio ba duko na du dangkha. Ubrio ba duko na du dangkha ba ki brio kila jiu i barobor yo ni ubrio ba usong hakani ka kherdop jong ka temple. But haba uni ubrio la yo i o Petrus ba Yohanes ba ki wan sa ka temple ula pet ye ki ba ula khmi elti ban yo ai ne ki. Ba ka ai ka ba Petrus ula ong u. To pet ye ngi. Kum tahu ni beri apa Petrus ong ya pet yang ula pet ya kajingkerman. Na kajingkerman ba unyo pediang nak kata kada Henry Petrus pada ai ki kani ke jubab ong. Kesiar ba rupa tengim don. Henry kat ka bang adon ngan ai pi. Ha ka keteng jung Jesus Christ Nazareth ya. Kata ka ba uji Petrus ong ki kintin ba sung tenat ba. Kesiar ni rupa tengim don. Ya kata ka ba manganga don ya kata ngan ai pi. Ha keteng jung Jesus ya. But season don kila yarap an peniang uni brio but season don ki kijat jong kila baik kila klan ba la ban ya la but rengkap ya Petrus ba Yohanes ban ya ringkat apo ka temple hadu ba ki brio baru khoi kila yu i kata ba kila pelingo ya kata ka jingjia ka baningkong hakani ka jingjia ngi i kisenran jong Jisu ki ba hakapor ba Jisu la ringi pe kum ka gospel Markus kum nuksal ringi pe gospel Markus haba Jisu Ukraine sepang ya ukun ubrio ngan salek se Jerusalem an sejak peniap yang hangta hakasingi balai ngan samipan kisenran kidang keren mano bakrau na pleng jungki uai bakrau tam na pleng jungki hadin bau Jisu la keren yang sepang ka jingyap sepang ka jing ba salek se Jerusalem hakasin balai ukren sepang ka jingyap banlek se Jerusalem an sejak peniap la dipipai gospel Markus pini ibiang hadin jung tu ka ai ka baja kisenran jong Jisu khamta mu Jacob Yohanes ki wan so Jisu menong ai ngi kejaka sekamon sakadiang kabamut kini kisenran jong Jisu shwa ka jingwan her mun sim ko kila perkhat be tang yala jong henry hadin jong ka jingwan her jong mun sim ko hadin ka si Pentecost ka ai kalaja ka ai ka ba phla ka jing em jiki mentang i Petrus ba Yohanes henry hakani ngi iba Yohanes sangi ngi kham iba Ukraine ai ba ki wi bentar ngi iba ubot ya Petrus mentah kam dai shu ka kerteng jonga om dai shu ka bakongsan ka jingle jonga om dai shu ka bakongsan ka ba mangangan leit nakmat henry ba ujisu un pau nakmat na kata kada Yohanes mentah u penrit ila jong ba ya leit lang ba Petrus kia trailang nak benta ka kerteng jong Jesus Christ kini kisenran ke baik ni ban long he na basdang mentah hadin ka jingwan her jong mensim ko kila senguthu e commission jong ki kamdan shu ka jingelong he jinge kini ban long he bar Yohanes ulalong bakloi ban shu yang rengkat ba Petrus ban don rengkat la ba Petrus kat ba Petrus usim ya ke kamram ban yalap usim ya ke kamram ban keren hauni ubrio ban penkot ya uni ubrio Yohanes uladon rengkat lang ba kani ka pen iya ngi iwe pewe lada mangi iwe pewe dung yo pedang sisa ni ailat sisa yo mensim bakut ya kajing em jungi kere ban kala uso jong mensim bakut udai ban pau sabar udai ban pau kayat kayang udai ban pau ka ketin ka tliet udai ban pau ha kajing trei ka jongi ngimla ban long lada mangi ngi long ki bakong sandu lada ngi kenya la jong ki bakong sandu mensim bakut num don zaka kajing em jungi henrengi haban penret ila dia ban kenya ki wei pat ki bakong sandu mun sim bako in stress bon ba lingba kata ka jing penret jungi ya ladi kabaar Petrus uang kumno kat ka bangidon ngin ay pi ha kerteng jung Jisu Nazareth ya ngila ban ay ki wei tang ya kata ka ba mangi ngidon haladi ngila ban ay ki wei tang ya kata ka ba mangi ngidon ya ladi lada mangi yo priang ya ka jing e jung Jisu lada mangi yo priang ya ka ni ka jing ai ada ngiyo priang yang kini ka bor jom mensim buku ya kini ka bor ngilak ban sam lang sikiwe ngilak ban yalap sikiwe ngilak ban batai sikiwe ngilak ban ay kiwe pan bun sien de sie ngihap ban kemiet ila jong hatu manganga yo mat ne ame uni Jisu hatu ngadon ne ame uni Jisu Petrus ba Yohanes ki ong ya kata ka bangadon ngan ay pidon ayu ngadon ayu hatu ngadon ne ame Jisu bangangala ban sam pada sikiwe ru hatu mapi donne ame Jisu bapi ong nga donne Jisu mentangan sam lam sikiwepan hatu nga sam lam Jisu haki ba ie jonga haki ba yang hasam jonga haki kam kejam jonga hatu nga sam lam Jisu chaki tu ki bre bangi ya kendo akasing em jengi
kin mau ngin la ban ai ki we tang ya kata ka ba mangi ngi don halade la dang ngim don u jisu ngin ham la ban ai ki brio kan sayo iling bai ka ya ka kubor ka ba ngi la ban kren sngot tunat ka no ro re kin sayo iling bai ya ka jing thli jing la dang mangi ngim don si sha ya u jisu ta ka daw ngi la ban ai ki we pat tang ya kata ka ba mangi ngi don nak kani ka wan ra ro ban pen kan mau ngi we pe ban khmi yet ila ka jong ka man siem ban khmi yet ya ka jing ya dei jonga bat uni u jisu uni u blei jonga kani ka kampala ka ba u Petrus ba u Yohanes ule kile ha ka kerteng jung jisu ba ku ong ye ki pai ba blei pi pai sa engi pitharai ka de jing ru blei jungi pitharai ka jing long hok jungi pitharai ka jing ka bor jungi ngile ikini ki e ber khot em ka de ka kerteng jung jisu ka de ka jing nget ha ka kerteng jung jisu ka ba pen ko yo ni u brio kani ka wei haban kan mau ko men ko parab e ki kampala ba mangi ngi le ki ba ublei ujiet yang ngi bangin train ak banta ki wei wat ka jing yalap ak bangi yalap kadi ban pen em ki wei kadi ban tei ka balang kadi ban tei ka balang kam dei ka jing long hok jungi kam dei ka dak ka sien ba mangi ngi long ki ba hok em kam dei ka bor jungi em handai ka dei ka jinget ha u jisu kadi ka bor jong ka karteng jong u jisu ngi dei tang ki atiar ni dei tang ki atiar nakani ka daw ha bay dei kini ki sap ki phong jung mun sem ko kini ka sap ni alap ka sap ban pun ko ka sap jung ka jinget kini baro khoi ni i ha ka bangi ong kita ki charismatic gift ha ka sithi ban kong skoren u Petro u Paulus ong kini ki sap la ai ha wei pa wei na ka banta ka jing bhalang na ka banta ka jing bhalang jung ka met jung Jesus Christ ka bamot na ka banta ka jing bhalang jung ka balang kani ka sap ki phong ka ba ublei u ai ngi ka dei na ka banta bante ya ka balang jung u kani ka jing plie ya kani ka kampla hapreng jung ki pat ba Israel khamta ma ka temple kala ai ka lat yo Petrus ba Yohanes ru ban ya lap phang jisu bal arangi pulie bhai kani ka jing ya lap yo jung u Petrus ya jisu ha kani ka lonong ba ar kum ju ka lonong ba lai ngin sa yo i hakanu ko kom ki alap yo jisu ki alap yo jisu ban ong ba pet u play u la jet yo jisu na do baningkom ban long mesaya u de ban sha shitom ban sha yap ban mi pat na ka jing yap la pun kop yo da ka buram jong play da ka ban mi pat yo na ka jing yap ban menta ka jing kala ka ba mot yang i wei pe ka ba mangi le si uang yang gitu ki ju ha to por ma phi ha to ka por phi la le ya ka ba ma phi phim tem amar ha ka sandur jong blai ka jing thmu ka basni jong ki nong yalam kala penlong pendat penban ka jing pendap ya ka sandur ko jong blai bar ha ka jing pendap ya ka sandur jong blai menta pada ka ai ka sandur beti kenal jong blai ka ba pura su amde tang ba uji su ni pa na ka jing yap han re ba ma phi wei phin kala ka ba mot phin nget ha uji su na ta phin yop deng ya man sim ba khoi phin yo ya ka jing klan man sim namar balai ka jing pen em ka dei yangi iwei pe iwei ha ka kerteng jong uji su uni ude uta uji su uba ki kpatemen ba jungi baro ki lakmi linti ki kpatemen ki nong ya thul pa baro khat ki lakren u Moses u lakren dei shapang uni uji su ba mentau ni uji su lawan mentau ni uji su la syayap mentau la mipat nak jing yap ban mentau la de pha yo man sim bukoi kemi de nak benta om de tang ngi senran dai ya kipat ba paro ngi wei pe wei ngin ngai in kelak ba mut ngin ngai bat ngin yo yo man sim bukoi ngin yo ya ka jing klan man sim ngin yo ya ka bor ban em ha ka jing ai jung blai kani ka jing khot jung ki senran ya ki ju ki basngap ya ki bat kaniro ka jing khot yang ngi wei pe wei bangin ngai ya ka keteng jung jisu bangin don ka jing adai ba jisu bangin kelah ka bamut na ka pop singi bangin ailat ya ka jing tre man sim ba khot bat kham tam e ngin yo ya ka jing klan man sim ban ya ine ha ka jing ai jung blai da ka jing tre lang bat kani ka jing ai ka ba wan hi na ublai any ro yo jisu Christ junom la junom amen wa neng to ai ba ka jing ka ba mela ai ngi ha ku jung mi Jesus Christ u men chungi ba ka ding zu ka jing e wala pan raham ki do no chungi do mun sim ba khu kin kir siu biang hangi ya ka jing ka men ba ka khu na man ta ka jing wan ka ma chungi to ai ba ka jing e chungi kan pan ka la ngi shakin ong bet sambai bam ju tha chung ka gospel to ai ba ki sambai kin pan ka la ko long brio man brio na shapo
bar ikjing tha baro ah kajing kmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka pertai batamai haba andala job ya ka bo jung kajing senior ka buram jung mi kan ting shan chabam jukut to ai ba kajing jung ka jubili kan karsiu biang hangi ki kan grim jung kajing kermen ya kajing thrang na kan ta kispa beneng to ai ba kani kajing kan pensap riang ya kajing kemen ba kajing suk jung nong penem jungi syas setelah ka pertai Syami ublay jungi ubalakir ku junam kan long ka buram bar kajing ro si junam amen Kudono kutam Jisu tersin ai kemariang rap jingi Kristan tuduai na kumta jingi